Ko himen ko para bait hautrai Jesu Christ ngilong ki Matti jong ubale. Ngilong ki Matti jong ubale. Bad ubale upenim yangi iway pa iway da ka jinga e jongu bad ka jinget kabangidon ha ka jinga e kabawan autrai. Omdon mano ba penim yalade. Daki kam kabakile. Henry namarba ngilong ki Matti jong ubale. Ude ubale o penim yangi. Ude ubale o penim yangi daka jinga e jongu, daka jinge jongu, daka bor jongu. Tengi pat ngide ban ya kongu ya ubale. Ngide ban yai trailang badu ubale. Ngide ben yai pendem yalade hakamatu Jesu. But bon sin ka jimma jongi ngi perkat de mangi ngi penim yala ka jingim jongi. But nagataka daw ka tinu bale ka kran shai ka dar omde ki kam ki bangile ka penim yangi. But ben penshai shushu ya ka nega benta ngidon ka gospel mindagasngi syapang urispa ubabij. Urispa ubabij ula kerlalong rispa namar ki jingtre jongu namar ki kam jongu ula treshitom ula pinroy ya kaspa jongu bad kadba ula treshitom ula perkat ngam duna eye haka jingim ngadon kaspa shibun. Ula penshna ya kiying ki bakam he. Ula penyar ya kiying jongu. Ula penhe ya kiying jongu. Bad ula snohun ya lade. Namar ula peit ya kaspa hakama jongu. Ula peit ya kiying bahe jongu. Ula peit lese ki kaliba buon tili jongu. Ula peit yaki jain barem dor jongu. Ula peit yaki bam gadi kaba man kasngi. Ula peit yak per jongu. Ula peit yaki bruyu ki bakaran bahasha pang jongu. Ula snap yaki bruyu ki pindon burom yawu. Ula sngokomen haba ki bruyu kila yaro yawu. Barlese ki bruyu kila ong pilong bastard shisha. Pidon kaspa. Pidon jingtip, pidon jingstad, pidon ka bormet, pidon nadong shadong. Ula kemen. Bada ula im hakata ka jingkemen. Kadba ula yasngo na kibriyu, ula treshitom biang. Bad ula penyar biang ya ka himajum, kaspajum. Bad ula penyitanad ya kieke baro kabashabar. Kikam ula le. Henry shimla shania haka jinga e jongu balai. Shimla wad yaka jinga e jongu balai. Shimla ngeit ha ubalai. Ula ngeit yalade. Ula ong ngala treshitom. Namar ngalong ubastad. Namar ngala treshitom. Namar ngalong ubapuleshitom. Lese kumgikina school. Ngala treshitom. Ngala yoki mark baba. Ngala treshitom. Ngala yaka degree. Nganamban puli, nganaban kran bun kiye baro, halar bun gipam, ngalaban ay jingdip ye kibriyo, ngalaban le kano ka kamarwe shimet, kumda ter, kumbale mangiru. Bun gibriyo, kishanya halaka janga, sapka pong lajo. Bun gibriyo ki batreshitom, ki ong ngatreshitom, ngalale bun gi kam lese ngaru kum gi riniam kum gi lindok ngi ong ngalale bun gi kam ngala yalap ye ka tinu ble ngalale kerleng kadu kadwai ngan ong kum no ngala don ganam ka burom namar ngalale kum ne kum dai namar ngala rai ka kubor baba shakibri lese kibri ki bapule ki kinaki ong ngala pule ngalong bastard ngala de PhD, ngadon gi kam, ngadon ga jingtre sarkar, ngadon buon kaspa, nganang ban pinyad business, ngadon buon gi kali, ngadon buon gi business,
kahima jonga kalong bahe namar ngala traishitom kane kade ke rukom kibriu ki kren ha kane ke juk henre jisu om kibriu kalam ubale kibriu ki bela traishitom kalam shania ha ubale kalam shania ha ke jinga e jong ubale kilong ki babij Buon ki rispa jongkane ke juk kilomba beach. Buon ki kinna bastard kilomba beach. Buon ki buriyo ki balade pule, buon ki jimpule kilomba beach. Namar bale ki pule bandup yo nam ka burom. Ki traishitam bandup long ki barispa. Henry kim traishitam kindia turu ban roy haka jinga ejongu balai. Uni urisparu shimlas ngongu ya ubale. Shimla kin mau ya ubale. Ula ngala traishitam, ngala kamai, ngala rispa minda, to ngan pinyarno, ngan pinheno, ya ka hima jongka kaspa jonga. Kane kalonga jingle jong buon ki buriu ha kane ka juk. Buon ki buriu ki kran saro namar kila traishitam. Kimju kin mau ia ka jinga e jongo balai. Kimju traishitam ban roy ha ka jinga e jongo balai. Kimju traishitam ban pynim ia ka men siam jongki. Ki traishitam ban pinroy kaspa. Ki traishitam ban pinroy jingstad. Ki traishitam ban pinroy ia ka nam ka burom. Ki traishitam ban pinhe pinsan ia ka himala jong. Omdon ba traishitam ban penhe ya kahima jong bale hapo jongki omde haba hapo jongki lada kahima jong bale kamroy hapo jongi kaddu kadwai ubale upeit yanga yapi badu ong kobij minta kasni nganshim ya ka jingim jombi henre ya ka jingstar jombi ya ka nam ka burom jombi kaspa jombi Kanum board ya ka men siam jombi. Kaya ka ban sa board ya ka jinga e jongo bole kabapila traishitam ban pinroy hapo jombi. Nakataka daw lese buon na padeng jongi kiriniam bat kilindoru lese ngin selingo namar lada ngimpat pinroy ya kaspa jongo bole. Nakataka daw what hapadeng bo buon ki kam Ujisu la pelut ya kapor haulum marwe shimet webriu banduai ban iyai don bat ka jinga e jongo blai upa ban roy bat kata ka connection badu blai enre minda ki rispa jonga perte rispa ka baong ka malle kiliang jonga jingim jongi ngimju don connection shu badu blai ngim don jingya de shu badu jisu Henry don jingya de bad keperte. Kaspa jongi kapelong yang iban yade tang bad keperte bad ngi kelalong ki babij. Ki babij kumne kinempoi shabane. Kin linga min siam kadu kadwai. Kin sausi, kin yam, kin benyam. Kin benyau hakamat uble habapoi kapor kadu namar kin don kano ka jingae kin mau ko himen ko para ladang ilong ki matti jongo bale ngide ben tre ha ka matti jongo ngide ben tre naga binta jongo ngide ben tre naga binta ka jingae ha ka jingim palat ya ka bangit tre naga binta kaspa jongane ka parte ke jingstad jonga parte tongen pindi mai ka jingim jongi kanam bangin numlong ki babij jisu be eat Pinslay yangi daka jinga ejame. Pinroy aga jingate ben shania tili tilan yame. Namar melong kaspa beneng jongi. Bangilong ki mati jame. Pinslay yangi daka jingate knamba nginum long ki babij lanoru haka jingim ka jongi. Enyaro yautrai Jesu Christ.